phi baroh. Kane ka dei ka Doordarshan Meghalaya. Ban ïa pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Plie paidbah u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa 112 tylli ki kam shna surok bah na ka bynta ki jylla bapher bapher ha Gurugram, Haryana. Thung mawnongrim u Myntri Rangbah ka Meghalaya ïa lai tylli ki kam pynroi ha ka jylla, kynthup ïa ka jaka bret ñiut kaba don ha Marten, Mawlai. Wanrah u CEM ka KHADC ïa ka mang tyngka kaba duna kaba long 4 lak tyngka jong u snem 2024 bad 25. U la ong ba ka royalty jong ki mar poh khyndew kiba rit ki la nang kiew haba ïanujor bad kiwei pat ki snem. Kem ki pulit ïa arngut ki briew ba kynthup ïa u dkhot ka HNYF na ha kaba ïadei bad ka jingbthei u bom IED ha Them Ïew Mawlong. Bad la pynlong ïa ka mock drill banyngkong halor ka jingpyllait im haba jia ka jingshah lyngshop ha ka mariang ha Krem Mawmluh ban pynthikna ïa ka jingpyllait im kaba stet. Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pyllait paidbah ïa 112 tylli ki kam shna surok bah ha kylleng ki jaka ha ka ri, kiba shongdor 1 lak klur tyngka hynne shiteng sngi na Gurugram, Haryana. Kine ki kam ki kynthup ïa ka bynta ha Haryana ha ka Dwarka Expressway, lai tylli ha ka Ring Road ha Lucknow, ka bynta jong ka Anandapuram Pendurthi Anakapalli jong ka National Highway 16 ha Andhra Pradesh, bad ka bynta jong ka Iratpur sha Nerchowk jong ka National Highway 21 ha Himachal Pradesh. Kiwei kiwei ki kam kiba heh ïa kaba la thung ïa u mawnongrim ka kynthup ïa ka Bengaluru Kadapa Vijayawada Expressway ha Andhra Pradesh, hynriew tylli ha Belgaum Hangun Raichur jong ka National Highway 748A ha Karnataka, lai tylli jong ka Shamli Ambala Highway ha Haryana, bad ar tylli jong ka Amritsar Bathinda Corridor ha Punjab. इस एक्सप्रेसवे पर 9,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च किए गए हैं। आज से दिल्ली हरियाणा के बीच यातायात का अनुभव हमेशा के लिए बदल जाएगा। U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba kano kano ka ri kan lah ban jam shaphrang da kaba burom ïa ka bor jong ki kynthei bad ban plie shibun ki lad na ka bynta jong ki. U Modi u la ong ïa kane haba ai jingkren ha ka program The Sashakt Nari Viksit Bharat ha nongbah Delhi hynne ka sngi. Ha kane ka program u Modi u la aiti ïa ki drone sha ki 1,000 ki Namo Drone Didis. U Modi u la ong ba ka ri baroh kawei ka sngewsarong ïa ka jinglah ka Nari Shakti ka India ha ki liang bapher bapher. U la ong ba 1 klur ngut ki kynthei ki la long ki Lakhpati Didis na ki daw ki skim bapher bapher jong ka sorkar. U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma hynne ka sngi u la thung ïa u mawnongrim jong ki lai tylli ki kam pynroi ha ka jylla. Kata ka New Shillong Water Supply Scheme, ka jingpynbha pat ïa ka jaka kaba don ha ka jaka bret ñiut ha Marten Mawlai, bad ka jingsiang surok ïa rong ha New Shillong Township ha Mawkhanu Mawpdang. Ha ka jingkren jong u, u Conrad u la pyntip ba ka New Shillong Water Supply Project kaba shongdor 1,600 klur tyngka ka dei kawei na ki project ba heh ha ka jylla. Ha kaba ïadei pat bad ka jingsiang rong ïa ki surok ha New Shillong Township, u Myntri Rangbah u la ong ba la siang ïa kane na ka bynta ka shnong Mawkhanu ha ka jinglut kaba la kot 195 klur tyngka. Ha kaba ïadei bad ka project ban pynbha pat ïa ka jaka kaba don ha ka jaka bret ñiut ha Marten Mawlai, u Conrad u la ong ba ïa kane ka project yn lah ban pyndep hapoh 12 haduh 18 bnai. Shuh shuh u la pyntip ba baroh ki kam jong ka sorkar la pynïasnoh bad ka jingïohi jngai jong ka jylla ban lah ban kynjoh ïa ka thong jong ka ïoh ka kot kaba 10 billion dollar bad ban kyntiew ïa ka jingïoh jong uwei pa uwei u briew. U Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, hynne ka sngi u la wanrah ïa ka mang tyngka kaba duna 4,33,410 tyngka jong ka Council na ka bynta u snem 2024 bad 25. Haba wanrah ïa kane ka mang tyngka ha ka sngi ba nyngkong jong ka dorbar mang tyngka, u Bah Pynïaid u la kular ïa ka dorbar ba ka Executive Committee kan ïaleh katba lah ban pynbha ïa ka jingmih pisa bad ïa ka jingdon pisa jong ka Council. Haba pyntip ba ka royalty jong ka Council ïa ki mar poh khyndew kiba rit ka la nang kiew haba ïanujor bad ki snem ba la lah. U CEM ka KHADC u la ong ba u la khmih lynti ba ka sorkar jylla kan sa pyllait noh ïa baroh ki pisa kiba sahteng ha kaba ïadei bad ka royalty. U la pyntip ruh ba ka Council kan sa sdang ban buh ïa ki jingthoh hapoh ka jylli jong ka da ka jingïarap jong ka National Land Records Modernization. Haba kren halor ka jingjop jong ka Tamasa Monolith Festival, u CEM u la pyntip ba shen ka EC kan sa wanrah ïa ka aiñ ban pynthikna ba ïa kane ka tamasa yn pynlong shisien shisnem ban kyntiew bad pynneh ïa ka kolshor bad ki riti dustur jong ki Khasi. Minor minerals, ka bhah na u minor minerals ka la kham kiew ban ïanujor bad ki snem ba la dep. Ngi khmih lynti ruh ba ka sorkar jylla kan pyllait lut noh ïa ka bhah kaba dei jong major minerals. Ki pulit ka Meghalaya ki la ïoh kem ïa arngut ki briew kynthup ïa u Disciplinary Secretary jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, ha kaba ïadei bad ka jingsuba pynbthei bom IED kaba la jia mynha ka 9 tarik mynta u bnai ha ka jaka ïeng bos kaba don ha Them Ïew Mawlong, kaba la pynmynsaw ïa uwei u briew. Kine kiba la shah kem la tip kyrteng ïa ki kum u Bah Ibakordor Nongpluh, 26 snem ka rta, uba dei na West Jaintia Hills, bad u Bah Tarpon Lyngba, 58 snem ka rta, uba na West Jaintia Hills. Ïa u Bah Tarpon la ïoh kem na ki thaiñ Dawki, katba ïa u Bah Ibakordor la ïoh kem na Shillong. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Ritu Raj Ravi, u la pyntip ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat khnang ban lap ïa kiwei pat kiba don kti lang ha katei ka jingjia. One from Shillong and one from Dawki. Both are in our custody and are being produced to court today. Some persons met me, but not in the capacity of interlocutor or anything. Some people met me and they inquired regarding the arrests that we have made, and the same thing that I have conveyed to other media persons and organizations, same thing we have conveyed to them also. Ha ka sien kaba nyngkong eh, ka Meghalaya Administrative Training Institute Shillong bad ka District Disaster Management Authority East Khasi Hills District ki la pynlong ïa ka mock drill halor ka cave evacuation during disaster ha Krem Mawmluh ha Sohra, kaba la ïoh jingithuh kum ka IUGS Geological Site ha ka 9 tarik mynta u bnai. Ka jingthmu jong kane ka drill ka long ban pynthikna ïa ka jingbiang ka rukom treikam da ki kynhun bapher bapher bad ka kynhun ki nongpyllait im, lada don kum kino kino ki jingshah lynshop ha ka mariang, kum ka jingpyllait im ïa ki briew kiba sahkut, ka jingpynbiang ïa ki tiar ki tar, ka jingbiang ka rukom ïakren markylliang bad kiwei kiwei, bad ban thaw ïa ki standard operating procedure. Ki nongpynhikai ki dei ki dkhot jong ka Meghalaya Adventurers Association kiba la dep ïoh jinghikai na UK bad Ireland ha kaban pyllait im ïa ki briew kiba sahkut hapoh krem. Ka jingjngai jong kane ka krem ka long kumba 7 kilometer bad ka jaka rung ka jngai kumba 4 kilometer, ha kaba ki rung na kawei ka jaka bad ki mih pat na kawei ka jaka jong ka krem. Haba ai jubab ïa ki jingujor jong ka Khasi Hills Khasi Students Union ha kaba ïadei bad ki jingkiew dor palat jong ki kot skul ba la die da ki nongdie kot, ki pulit ka Nongpoh ki la pynlong ïa ka jingkhynra ba kyndit hynne ka sngi ha ki jaka die kot kiba don ha Ïew Mawlong, Dang shen ka KSU ka la pynlong ïa ka jingjurip ban pynshisha ïa ka jinglong khuid jong ki jingujor ha ka sngi Ïew Mawlong. Ha kaba ïadei bad kine ki jingujor, ka bor Synshar District ka la bthah ïa ki pulit ban pynshisha ïa kine ki jingkynnoh pyrshah ïa ki nongdie kot. Ha ka jingleit jurip ki pulit, ki la pynshisha ïa ki jingkynnoh kiba lam sha ki jingithuh ïa ki nongdie kot kiba ju mlien ban die rem ïa ki kot. Ka bor Synshar District ka la shim khia ïa kine ki jinglap na ka bynta ban bishar kham bniah ïa ka jingleh jong ki. Ka ïing bishar Supreme Court ka la kyntait ïa ka jingkyrpad jong ka State Bank of India ban pynjlan ïa ka por bad la bthah ba kan pynbiang ïa ka jingtip kaba bniah jong ka electoral bonds sha ka Election Commission hashwa ban kut ka por treikam lashai ka sngi. Ka miej bishar kaba kynthup ïa san ngut ki nongbishar ba la lam khmat da u Chief Justice u D.Y. Chandrachud ka la bthah ïa ka Election Commission ban batai thikna ïa ki jingtip ba bniah ba la ai da ka bank ha ka website jong ka hashwa ka 5 baje ha ka 15 tarik mynta u bnai. Ka SBI ka la leit hajir sha ka ïing bishar kaba ha khlieh duh na ka bynta ka jingpynjlan ban ailad ïa ka ban pynphah ïa ki jingtip ba bniah hashwa ka 30 tarik u Jylliew. Ka Supreme Court ha ka 15 tarik u Rymphang ka la weng ïa ka Electoral Bonds Scheme bad ka la bthah ïa ka Election Commission ban pynbiang ïa ki jingtip ba bniah jong ka donation public hashwa ka 13 tarik u Lber. Ka phlim Oppenheimer ka la long ka nongjop khusnam kaba bun tam ha ka Oscar Award ba 96, ïa kaba la pynlong ha Los Angeles, California. Hadien ba ka la ïoh khur haduh hynñiew tylli ki khusnam, kynthup ïa ka Best Picture bad ïa ka khusnam Best Actor, la ïoh rah da u Cillian Murphy. Kane ka phlim kaba la shah jied 13 sien ka la jop ruh ïa ka Best Supporting Actor ba la ïoh khusnam da u Robert Downey Jr. bad ka Best Director ba la ïoh khusnam da u Christopher Nolan. Ka la jop ruh ïa ka film editing, cinematography bad ka Original Score Awards. Katba ka Emma Stone ka la ïoh rah ïa ka nam Best Actress ha ka phlim Poor Things, ïa kaba kane ka phlim ka la ïoh ruh ïa ka Best Production Design, Makeup bad Costume Design. Ha ka Women's Premier League Cricket, ka Gujarat Giants kan ïakhun pyrshah ïa ka UP Warriors ha Arun Jaitley Stadium ha Delhi ha ka por 7:30 janmiet. Ka Delhi Capitals ka la pynrem noh ïa ka Royal Challengers Bangalore da 1 run hynnin ka miet. Haba jied ban tied nyngkong, ka Delhi ka la ïoh ban kamai 181 run bad hap noh 5 wicket na ka 20 over. Na ka kynhun Delhi, ka Jemimah Rodrigues ka la lah ban kamai 58 run na ka 36 ball bad ka Alice Capsey ka la kamai 48 run na ka 32 ball. Na ka kynhun Royal Challengers Bangalore, ka Shreyanka Patil ka la ïoh saw wicket haba beh ïa ka thong. Ka Royal Challengers Bangalore ka la lah ban kamai tang 180 run bad hap noh hynñiew wicket na ka 20 over. Katba na ka kynhun Bangalore, ka Richa Ghosh ka la lah ban kamai 51 run na ka 29 ball bad ka Ellyse Perry ka la kamai 49 run na ka 32 ball. Ka sorkar u Modi ka la pynbna ban pyntreikam ïa ka Citizen Amendment Act kaba dei ka bynta jong ka mat treikam jong ka BJP ha u snem 2019. Kane kan plie lad ïa kiba shah pynshitom ban ïoh shong shnong ha India. Mynta ngin peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha nongbah Shillong. Ka jingshit ka long 20.8 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 10.3 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw haw ka long 50 na ka 100 mynstep bad 50 na ka 100 janmiet. Ka lah ban don ka jinghap slap kaba malu mala ha ki katto katne ki jaka. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat ba kongsan. Plie paidbah u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ïa 112 tylli ki kam shna surok bah na ka bynta ki jylla bapher bapher ha Gurugram, Haryana. Thung mawnongrim u Myntri Rangbah ka Meghalaya ïa lai tylli ki kam pynroi ha ka jylla, kynthup ïa ka jaka bret ñiut kaba don ha Marten, Mawlai. Wanrah u CEM ka KHADC ïa ka mang tyngka kaba duna, kaba long 4 lak tyngka jong u snem 2024 bad 25. U la ong ba ka royalty jong ki marpoh khyndew kiba rit ki la nang kiew haba ïanujor bad kiwei pat ki snem. Kem ki pulit ïa arngut ki briew ba kynthup ïa u dkhot ka HNYF ha kaba ïadei bad ka jingbthei u bom IED ha them Ïew Mawlong. Bad la pynlong ïa ka mock drill ba nyngkong halor ka jingpyllait im haba jia ka jingshah lynshop ha ka mariang ha Krem Mawmluh ban pynthikna ïa ka jingpyllait im kaba stet. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet, haduh ba ngin da ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei ïa phi baroh. First.